te yamata ngina snap yakani ka khana basangsot jong ka wei ka actress ka balai aklang bat ki aktor ba paunam jong ki film South India kum u Kamal Hassan bat u Rajnikanth anrai ka jingiem jong kafat kalakut no hakakam kayimet ka syong ka sa aru haki surok bat kalayap ru kayap marwehi klem don ki bapej bajngo ne ki bahaying asem ka ne ka actress ka balaak film nikong ha usnem khat khandai prapo bat ka asdang ka jing paunam jong ka ha usnem khandai po lingba ki kam jong ka haki kam aklim jong ki Tamil Malayalam bat Telugu kane ka aktras ka bakerteng ka Nisha Nor henrai kendit kensan ka kam aklim jong ka kalanang hiar arsut ha ka ba ka Nisha ka lajakno suki na ka jingkan mau jong ki paidba lakha ya kane ka aktras hapo Tamil Nadu ka jingrung jong ka haki kam aklim kala long ka bala jandia rengkap kala syong kurim ru haka kerta ka badang rit bat wei ubahaying hasem jongka henrai ka jing syongka kalakut no da ka jing yaklat serta ka Nisha kala le ya benta baper ki bahe bat ki barit hakeleng ki karkhana aklim kala ak haki film kum ka beli yatam ka chuwa punada ka mimix parit ka ayar de great bat ka diwa suram ki badai ki film South India kala ya akru bat ki aktor ba paunam jong ki film South India kum u Kamal Hassan haka film Ulaga Nayakan bat u Rajnikanth haka film Thalaiwar kala yolat cibun bani ak bat ki aktor ba paunam bat ki nong sna film ki ba paunam tam hakata kapor anrai haka jing kraw jong ka kam jong ka jing im jong ka Nisha kala sim ya ka jing kala ka pakraw saka jing dia ka basusi kala don ka jing yadai bat i bat wei uno sna film aden balapoy ya syong bat u ula thok la syukor yaka bat ula simlut yaka pisa jongka baka labu ula ino yaka marwei da ka jimpum don ka jingyada haka liang ka pisa tingka bat ki jingterwa haki kam aklim kilat terkong lut kumta hangta kanisha kalakut kilat kilinti nabanta ka jingim jongka kam yo jingkersan ai naki bahaying hasem ni wat naki parlok jongka khatu khatwai da ka jingduk bat jingdu jingkermen ka bajur lapan por yaka pantrei yaka kam kayimet mariate pamaka kalatrei hakikam auria kinong snap film ru kila kentaj no season don yaka kumta ka jingim jongka Nisha kala lengkar kala syuim marwei klem ki bahaying hasem ni klem ki parlok parajor kala syusong syusa syuim hasurok dai hadin katu kanisnem kinong trei montobha kila lap yaka wei ka kentai ka batlap nadu kadur hatu kamet kabalatia hajan jong ka wei ka jaka lejing le chapo Tamil Nadu konta ki seng tremon sobha kilara yaka sha hospital dei hangta lami ka jingsisa ka bapen kendit bakane ka kentai ka dei ka aktras barim ka bakerteng ka Nisha Nor ha ka jing penya jong ki doktor kilalap yaka bakaladon sibun ki jajing pang kumnu kane ka aktras kalakut haki surok kala sakum kajing maham yaki babun ha kajing tokit jong ki pulit haden balalat ba kala jusa bat kakmi jongka pat haden ba kakmi jongka kala klatno kala klem ying klem sam konta dei ha usnem arjar nyau kane ka aktres kala yap marwei hakata ka hospital